Kahinyo Trap Integrated Territorial Organization HITO Southwest Khas Hills District menta kasingi kalapha daga khubor kabasha shaborok kinong khai Drok kapok kathan Mawkyrwat Badka District hi borok wei bakaseng kan umsong klikti Henry kanrat na phang yu new jingsniu bala penjat ya babun ba ki khon samla jong jaj penriu ha ka te kathan habakren na kinong tho khubor president ka HITO Southwest Khas Hills District uba Paul Terniang ulong bakalong kaba easily hadu kata bakabasa dedo ayo Mawkyrwat kala long kumga ktem khai kiat pat khai Drok pasur khai kabakin nong di kim don jingle aranchu ikitemen kisan bat kinot panterwa Drok baterwa kiat naphang lakum baterwa jan second hand apol ula ai kani ke jingkran hadien bakaseng HITO ringkat kiwi pat kiseng bhalang kum ka KSU HYC FKGGP bat ke HANM ringkat kajingi trelang baki bors nong ka Mawkyrwat nadu ko VDP seng samlash nong bat seng long kmi hapo kshatri jong joint action committee and social organization jakso menta ka step kila khnra naphang yakayo Mawkyrwat daga jingthu ban rat dingkhong sendon yu Drok bat kiwe pat ki jingsniu napo ka than jongka seng HITO Southwest Khas Hills District harangkat kajingi trelang jongka jakso menta kasnging lawan man khnra beng ni hapo yu Mawkyrwat namta kini kikiat namta kini Drok sendiri yakbamta hilap teh kikiat bad yakbamta kasni ngasngo bun pen mau ngasngo bun banjur khamta me kasankur kabadi pek yakani ka yu Mawkyrwat bad khamta me kani ka basa dido ngasngo bun ong ba sobha la kasankur kamla ban ai lani kamla perking khamta me kini jingsnu bad khamta me kini kenrei khamta kikiat Drok ngasngo bun banjur lani ba kasankur kalau mengkran hikitu kitrai jaka kini kitraying akidim pen bahamardor namar kani ka jaka berkani ka basa dido kalau longkum ka wei ka islam trikam jong ki nongdi ki nong thit nadu ka kiat Drok berka bakham ingiu berka bakham ikenrai susu kalau baka Jingdie kiat ka Jingdie Drok hang napo yo Mawkyrwat hang napo basa dido kalau longkum ka Jingdie dia thit jan maskan han rawan manuri mano ladari ki samla lan ladi kilong pa kim khanshu kim burom shu kelas Tyrwa Kumba Tyrwa yigi jan laniki marskan han ti ka Kyrwoh ka basai nakaleng jungi kum kaseng kalong banang ni sakmat nyine khnra man kapor syakapor lade yakinu kinuru ikwa ban rat dingkhong namta ka baha kamiat bad namta ka songsuk ka songsan jong ubabun balang bad jong kadong kathanyi borok kawe kublai sibun kon ba iet ngiju shat jing baman la kasngi hato ngila ju perkhat ba kabam kabangi bam katain em ya kamet jungi mai ngiju bam ya kini kiju kijing baman la kasngi bali kene kajing keliminta kato ka dukan ration bapen yai uba raju uya tho yanga nrai man kapor yem ju yo ai kijing bam ki batai kamet ki balong ka daw jong kijing pang anemia pat kijing brie jong ki kma ba kumnu ngan lai na kini kijing stam kong nangkong pide ban melin ban bam ya ki jingbam ki bapha hakrukom bam jongphi bunsen ki longkmi bat ki khulong khana yo ya kini ki jingpang namar kim yo ya ki jingbam bantei ya kamen ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhau ata mlu kadut bat ka umpnyang bam baro kin don ki jingbam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D yakini baro kila banyo na kijing bam badi haki dukan ration kata kamut ngidan yu khau 45 pabyang bhabat ngi mai uni khau tu bai biang ba pitharai baro kin bang ban ba mi uni kon ka fortification jong khau kanum khata ya ka jingmat ba ka jinglong jingman jong khau mai karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher om dei khon om dan jinga pher la da dei ha karukom bu ne rukom shet kum ba fi ju shet yu khau ba fi thien kum chu ru la shet ya uni u khau okum ta te khon ka jingbam ba ai ka kwat ka khya bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hato dang dan ki jingbam ba kham bha ban ya uni hoit mai fikran ya ka ba dei sisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya